Trai ulong ke Nongiarap jonga. Badu trai ulong ke Sdi jonga. Kata di ke kular ke Jong U Blei na ke banta jongpi hak ni ke Sngi. Trai ulong Nongiarap u jongpi. Trai ulong Nongiadaf jongpi. Dan pedeng jongpi pi don hap Jaka ke ban pi ap kami lenti hadu menta ban yo Nongiarap na kibriu. Bagita kiba pila ap kremen bakin yarap Henry Kim Shem lawan ban yarap pi. Pilawat ikilat kilenti ban yo ika Nongiarap Henry ke jing persang ke jongpi kalong lene elon. Henry kani ke ketin ke Jo Blei ke banga pulih kemat jongpi na ke kitab Sam ke balai pulai ke dekat ke ba arbhong ke mensim jongi kala ap hau trai. Ulong ke Nongiarap jongi bat ke Sdi jongi. Kani ke jing kular ke Jo Blei bagita kiba ap hau trai. U Blei ulong ke Nongiarap jongki bat U Blei hi ulong ke Nongiada ke jongki. Blei kwa ban yarap pi. Ke kemi gala ban klet no ya ki khon ong ke kting ke Jong U Blei. Henry U Blei te wong nga te nganom klet pi dalile ru em. U Blei unom klet ban yarap pi. U Blei unom klet ban yada pi. U Blei unom klet ban pendap pi. U Blei unom klet ban Kristyan pi. U Blei unom klet pi hakano no ko porro. U Blei u yai kan mau pi. Un wan hapi, un yarap, un tei, un Kristyan pi, un ai bor pi. Un btini ke jim jopi, un penyo pat wat eta ka bapila du no. Un kerku arsha ke jim jongpi. Haba pi wat ya ke Nongiarap na utrai. Haba pinang ban ap ha utrai. Shim ke senjam ban wan so utrai. Pitip ne em. U Jesus Christ u kam i arsha ban ya ka ba i mei pa jongpi pi. Ke jing i ke jong utrai ke krau prat ke jing im ke jongpi. Shuan so IT ke jing im ke jongpi so. Un ya shemlut ya ke jing donkam ke jongpi baro. Namar utrai ulong Nongiarap ubajan jongpi. Ulong mu Nongiada, unong ai bor, unong pen sai bor, unong pen khia, unong pelai. Unong yalam ke jing im ke jongpi. Hagdi ke Sngi mapite nang ban ap ha utrai. Ai go por ke jongpi ba ben song hagi kejat ke jong Jesus Christ. Nget ya ke ketin ke Jong U Blei. Pat sedang ban sekri bahayo trai. Pini i ba ke Nongiarap ke jong trai kan wan hapi. Pat utrai Nongiarap pi na dong sadom nang ni sakaman. Lalu pedeng jongpi pi don ha ke yeng ke bai kurim jongpi sate mrau ha ke kian. Le se ki khon ke sate mrau ha ke kian. Le se pi don ke jing sate mrau ha ke jing blen ke sneu ha yeng. Let's say kadon ka jing dok kadon ka ram kidon ke jing bomius to jingmot ki ba asensyar ka ying ka sem ka jongpi utrai pelat kita baro kurim jongpi ko ki Sngi in sa i to ka kian ki kon jongpi ken sa i ka kian ki khot je ka ying jongpi ken sa i lot itu ka jing ko besne baro pat ka to ka ram ka to ka jing pang ka to ka jing kerdu ka to ka jing ko piation utrai ulong mu unong pelat ki baro try un wan hapi ban yarap ban pelat pi ban yadai pi ban tei ban kerku ban penyo pat ya ke ego pila duno ban ai pi ka jing job ban ai pi ka jing sei so ban ai pi ka jing im ka ban kerku haba pinang ban ap hau try ulong Nongiarap jongpi wanum septi jan so nang IT so nang shanya ho nang bu bet yela de pini ka kti ka Jong U Blei ka don bor kan long halor jongpi ban snadori pi bari ka yeng ka sem kerkhui pi ban penman bahai pi nang nesha kaman ne ko por ngan tuai na kam ta jongpi ko try ngawan khamat chome ko try ne ko por ngawan ban tuai leng ba ka kerteng ke Jesus Christ khon u chome ko try angej scam hag habangi pan na me habangi pan da ka kerteng ke Jesus Christ ban ai hangi ablay nga tuai na ka banta ki khon ke chome ko try ablay ki badana pedeng ke jing ke jingle ke jing tenju pedeng ke jing penwet habala keri ki de jing jinjar sudah la keri ki de nongshon ablay men ai ki ka jing job hani ka Sngi men ai ki ka jing ai ni ka Sngi men ai ki ka try ka jing pensat bor ka bawan na me ko try ni ka Sngi ban ra ban kenti ban penba ban teipan ban pentmai ban penkhia ekin de jing pang jing stom na ka met ka jongki try me long me ko try U Blei bonom klet yangi angit scam menom klet ban yarap menom klet ablay ban yada menom klet ban kerku menom klet ban le kamba menom klet ko try yang i baro la kemi kala ban klet e khon
Henry mete menom klat dalai ru em yangi ko trai jisu ka de ka kular ka jome bau trai ulong unong ya rap ujongi utrai ulong unong ya da trai ulong nong penkhia utrai ulong utelong jong ka jing em ka jongi ko trai hamengi bu ka jing sanya ka jongi ni ka hamengi pai shame ka don ka jongi ka pai ko pa shamengi wan ban penret yeladi trai rap ingi bangin sno hame bangin ngai hame bangin sanya lot hame bangin but yame nang ni shakmat ko pa aduai na ka bantagi kon ka jome ni ka sngi U Blei ran pleng jongki kiba pang ke besitom daga kerteng ke Jesus Christ kan persya ka jingpang ha ka met ka jongki nga dumak nga be ya ka jingpang kan de ban mi ban kenria na ka met ka jongki nga kren ni ka kamba ka jingpen kia bada ka jingem snam U Jesus Christ tolong pi bala penkia no na du ka sngi kren ni ka jingkia aga snam jongki ka kren ka jingkia aki tit ki jaw ka jongki kren ka jingkia ki shing kren ka jingkia ada ka jingmong ka met ka jongki kren ka jingkia ada ka sni do ka jongki kren ka jingkia ka kli ki kmat ki skor ho rendang ka shadem ki bynta ki basapo ka jongki da ka bor ka kerteng ka Jesus Christ kan wan ka jing pelai kan wan ka kamba kan wan ka jing thau thmailut ki khat met ka jongki bade ka jing james namu Jesus la pen khia ki nadu kli hadu kchat trai men ker khui ki trai ni ka sngi ta ki ko trai ki bad ko kin stang ban la ban yat biang ko trai Jesus U Blei ki de khat met ki bom sim la trai kam shu kin stang ban ki im ban trai kam biang nga hukum mi de khat met ki batlot kin im kin klan kin thmai kin stang ban trai kam biang de ka bor ka kerteng ki Jesus Christ utu tumor utu trai usis ulang bala weng no ka jingpang kansar kan du kan dam no U Blei de ka kerteng ku Jesus Christ na ka met ka jongki ki mau kin no si sin de ka kerteng ku Jesus Christ ka du ka jing kha ka du ka jing terha ka du ka jing shitmet ka jing jerho ka du ka jing bayong kli ka du ka jing king kli ka du ka jing try Jesus U Blei ka du ka jing sitom ka ba yo Jaka la bul snem kan no kan ja sisndan na ka met ka jongki de ka bor ka kerteng ka snam ka Jesus try men le ki kamba kta ye ki don ki badon hospital try ki don ki batia hospital ni ka clipman kta ye ka khat met ka jongki ka pang kta ye ka jingmong kta ye ka U Blei ka met ka jongki bakin khia kran se sen pat U Blei kar khu ki dawai ki bakiti kar khu ka jing suma don ki ban happening ka operation ka try ki ba le surgery nga try men kar khu men le ki kamba ka du ka jingmong ka ban ka met ka jongki ka du ka jing shitom ka met ka jongki sachis don ka snam jome penlat iki ni ka jingpang pen khia pen yeng iki ki ba khia kran da ka kerteng U Jesus to ka jing khia ka banau Jesus Christ kan wan kum ne ka met ka jongki pediang ni ka jing pen khia ka banau Jesus Christ ani ka clip man sedang ban ngai but pediang ni ka jingat ka jing pen khia ka jong try namaru try la de ba ida ka jing pang jing kro ka jong pia lor ka dik phna ba de ka jing jngem snam jong ula pen khia i to long pi bala pen khia no na de ka sngi long khia ka de ka met ka jong pi long khia ka de ka met ka jong pi de ka kerteng ka Jesus Christ na aigo wa mi sngo ka jing dwa ba mela pen khia ya ki ko tran Jesus U Blei trying a dwai ro kum ju U Blei de ka yeng ka sem ka jong ki to menang tei ka yeng tei ka jinga dei ka jong ki ko try walam mi ka jing long ka wei pendap jing I Blei haga donut jong ki dekot juga ying ka sem pen bai ka donut ki ba kenriang ka donut men pen bai ki ba sniu jinglong men pen bahano ka jinglong ka jong ki ka try ki de ki ba shate haga kiat ki jingben ka sniu ki drugs ki jingben ka pen boa ki kenja ki ba shate marau haga jinglong ka ba U Blei ka sniu baro U Blei de ka kertengu Jesus Christ nga penjat nga pen pralut ki kot jong man ki jing trai boman ka jing enjuke da ka kertengu Jesus long da wengno la bedkut no di ki kinjri boman ka snam Jesus kan cyclot ki addiction baro ki jinglen na ki ko try pen lat ki pen khia ki pen mai ki ko try hani ka sngi ki mat ka jing pen mai bor ka jing pen long ki bakin isi bakin nia no ka kiat ki jing long ka sniu baro ki one show Jesus Christ pen emi ka ben sim chunki bakin one show Jesus Christ U Blei try Jesus U Blei pendap iki de bun sim khoi pendap iki de ka jing start ka jingai ai ka chome ai ka jingai ai bakin la ban I no ya ka sniu baro ko try pen emi ka ying walla mi ka jing smooth ho jing pen baha ka ying kar khui ka jing trai kta kamai ka ji ka jong ki pendap ya ka jing non kam ka bam ka di ka jan ka nep
kiti jing don kam ke jong ki ba malagas ngi ke jing thiet ke ba ki don kam ban haban thiet men ker khu men shem ke jing don kam don ke ba pning ke jing kerdo ya shem me ke trai don ke ba rus pa henry ke ba mat pang ke jing ke jing ale ke jing smosi ke yeng ke jing pang pen khia ya kita ko trai pen longi ki ko pa kin mat ke jing sok ke jing kemen jome ke yeng ke jong ki don ki ba trai ji sob le ki ba kni ke jaka puta ke jong ki ke ba don bor ya ke jing kam ke jong ki ke ba pen snew ya ke yeng ke kam ke business ke jong ki daga kertengu jisu long da wengno ida ka jingmat ba boman barok ka jingtmu ba boman barok kai ka bakila du nong penyok pat ablay ko try ablay ka ka bakila syak kni men penyok pat se sin men te ka yeng te ka kam te ka business ka jongki ko try te ka jinga dei ka jongki te ka khon te ka jing trai ka jongki te ka jing puli jongki khon ka jongki ko try jisu ablay te ka jing puli jongki ka baskap ne ka por ablay te pen man bha pen sei so ablay ai jing job eki we pui ka try kan wan ka jing job na me kan wan ka jing pelat na me kan wan ka jing kerkhu na me kan wan ka kama na me ko try hai ka jing im jong ki ne ka sngi ko try ji so blai shimti ki ko try shimti ki khon ka jong ki pen im lot ablai pen bha ye ka jing dei shikurem ko try pen bha biang ye ka jing dei shikurem wal ram biang ye ka jing ye kan wan pa ka jing ye we ko try ji so blai pala eki bakin ya map kin ye smotho jingmat kin ye long ka we biang si sen ko try penyo ya ka yeng ka ba song sok song sign ka yeng ka bala kerkhu ka yeng ka ba shakri me ko try kta ek persa kurem bakin kalabamun kta ek bakin pai shame ko try pen bat ek dol chu ke persa kurem pen longi bakin longi persa kurem ki ba sumare la ka yeng ko try kta ek khon ke nang ban sumar ya la ki jongki kurem ke nang ba sumare ki khon ki kti ki jongki ko try men le ki kama kta ek long kmi per long ki kin thai ka ba start ke nong te ka yeng kta ek rang ba per long ki rang ba ki ba don burom ki ba rublai ki ba mari la ka jong ka ying ka sem ker khoi ki mi e ki pe e rukum jo ablai ker khoi ki seu ka jong ki ker khoi ki khon ka jong ki ko try ker khoi be try ki men ki para ki mi ki pa ki khot ka ying ka sem ka jong ki we poi men le ki kamba nga dwai ki para ki ba dan bring ka jing shitom pen khia le kamba me ko try ji so ablai ki ba dan bring ka jing long ka ba ngop ha ka pop ha ka perthai ki ba ngam chi ka perthai saino eki nang ta saino eki ne ta ka jing long ka ba snew ka jong ki palat eki dan pen thmai ke pen emiki pen long ki bakin pai shame bakin shakri me pen long ke ying ka jongki hari ke sngi ablai ka ying ka ba mat e ka kamba ka jome ko try abe ka ying ka jongki kan sedang man shakri me try pen long ka ying bakan dap jing I blai kanap ka jing sok kanap ka jing kemen jome tap e ka ying jing kot jing khia abe ka jing kerkhu ka jome kan rung ka ying ka jongki ko try te ka ying ka jongki ko try te ka kam ka jongki pen sei so ke ke bakin du nong pen yo pat ablai ra kan tiu ka kam ka mai ka ji ka jongki ablai ki badon kam krki ka pisa ablai menia sham ni ka jinan kam pisa ka jongki ka try ai jing job ka case ka ban kidan po ka code ablai try ji so ablai ai jing job ka jing puli ai jing start ka ki badan hapdi ka jing puli ai jing start ka ki bapan kre ka interview ban wat kam wat jam ai kam ye ki bam pat yo kam ko try ai ka ying kita ki bam dan yeng dan sem ko try ji so ablai kita ki ba strong marway men kerkhu ki dan la ka jong ka family ki si ba khamat ablai ki bam pat yo kon ai kon ye ki ko try le ki kamba pen khia kran ye ka met ka jong ki bakin sedang ban conceive ban yo kon yo kti ko try ji so ablai try me ya dai ki ka snew me ya dai ki ka jingle ran me ya dai ki ka jing jot try ka jinga da ka jme kan long bat ki pen em ye ki de khot jong ka ye pen em mi we pu we ko try pen tngen ye ka ba sngo se pen ko bor ye ka men sim pen klan men sim biang pen yeng pen la ye ki bakin shakri me ken sedang ban rung shi ka jinga dai ka ban pli ki khamat men sim ken yo ye me ken mat ye me ken shem ye me ko try na IT no I we pu ki kti blai ki chome ker khui ki ka sngi ha ga kerteng Jesus Christ ban Nazareth and why amen amen blim ker khui bi ni ka sngi tip in ka way ba U Blei chu klet ipi klet ban ya rap ipi klet ban le kamba ka jong ka ji em jong pi try U don ba pi U yeng senda jong pi U I tap men simple at U jisu ya pi pilong kodor plat khamat jong U jisu pi te jan so Jesus Christ on one ban ya rap haki liam baro pi ni I ke ken yat bai ke nanti onang pendap ya ke jingan kam ka jong pi haba pi jan so Jesus Christ ya ni ka singin le ba ya ka mon ka jong Blei yang in jet ban ya mam yang in jet ban siu kliang de ka ba yang in le ba ya baro ani ka singi yang in long ka jingkar khu ni ka singi yang in long ka jing shai yang in pen sngo ba yo Blei ni ka singi Blei ker khu pi nam ta ka buram ka jong Blei amen amen